Te paralok sa shisien pat nga kwah ba ngan pyni ïa phi kumno ba phin sumar ïa ki syiar. Phi peit ngan pyni ïa phi namar bunsien nga shait i hooid bun man ki shnong. Haba nga kylli mynta ka jaka kata ka jingkylluid balei phi khlem ri syiar. Ka jubab jong ki ka long ba ngam sngewpeit da ban ri syiar. Phi namar ka khlam, ka wan san sien hynriew sien ruh shi snem ym sngewpeit da. La long kaba shu pynïap kai ki syiar. Namar ka khlam ka la long kaba shong kyrni tu ka jaka. Te nga hikai ïa ki ba kumno ba phin sumar ïa ki syiar. Lyngba katu ka khlam syiar kaba wan ban bam duh ïa ki syiar jong phi. Ngan ïathuh ïa phi ïa lade nga ri da ki spah tylli ki syiar. Bad nga bam ruh man ka taïew. Ngan ïathuh ïa phi iwei shi taïew nga dang bam syiar. Balei nga ri hi ngam shu bynnud ban bam. Te nga pynshlur ïa phi ruh namar ka syiar ka long kaba rem dor. Khamtam ha ki bnai tlang kumto lei syiar u shong dor haduh 13, 1400 ruh iwei syiar, ryngkuh lane syiar ba heh. Te nga kyntu ïa phi ym dei ban kynran dien, hynrei phi dei ban ri syiar ka long ka jingmyntoi. Ka dei ka kam ba phin ïeng ha la ki jong ki kjat. Namar ki syiar Khasi ngan ïathuh ïa phi ka long ba suk bha ban ri. Phi tang ban shu pyllait mynstep mynta por miet ki la rung hi hapoh sem. Bad shu ai khaw lane phi ai daru hadem lane da no no ba phi ai bam ïa ki syiar. Bad haba lap ka khlam ngan ïathuh ïa phi peit ngan pyni hangne ne dei kynja. Hooid nga khlem pynshlur ïa phi ba phin rep kynja ba phin dih pynbuaid hynrei kiar na ki jingdih pynbuaid lei. Hynrei ba phin sumar ïa ki mrad ym tang ba ïadei ïa ki syiar hynrei ïa ki muid ïa ki masi ruh, tang ba ngan sa batai kham hadien. Te ne dei kynja na ka liang jong nga nga rep ïa une u kynja balei. Hooid i don itu para marjan ki ong balei phi rep kynja tang ba ki tip ba nga long nong ai dawai. Kumto pat de ki ong o ba phi shna dawai te ka dei hi. Hynrei ynda ki la ïap syiar ruh ma ki ruh ki hap ban wan wan na nga. Ngan ïathuh ïa phi ngam ju ïap syiar namar balei. Nga pynbiang ka dawai ban ai. Te ngan batai ïa phi peit une u kynja. Nangta une u jwarain. I u jwarain ruh ha por tlang mynta la long tyrkhong peit long kumne. Une u jwarain. Te phin tad pyntyrkhong phin kyraiñ lang. Te peit. Nalor une u kynja, une u jwarain. Nangta peit une u jwaiur. Une u jwaiur i. Jwaiur. Une u jwaiur ngan ïathuh ïa phi phi lah ban thied na ïew ruh. Ngan ïathuh ïa phi ki ïew kiba kham die bha ïa une, nga la shang kum ki ïew Jowai kumto, ïew Smit, ïew Sohra, bad ha Shillong phi lah ban leit ha Ïewduh. Phin kit da i byrni ruh phin ïoh une u jwaiur. Te phin kyraiñ lang, kyraiñ lang. Une u kynja, une u jwaiur, nangta une u jwarain. Tang kine lai tylli ki jait ngan ïathuh ïa phi. Ynda phi la dep kyraiñ peit ngan pyni ïa phi. La thad pyntyrkhong bad ynda phi la kyraiñ long kumto peit. Long kumto. Te haba u la long pudar kumne ngan ïathuh ïa phi. Te lada katu ka khlam baroh shi snem shi snem ka don ha jaka ba phi shong ba phi. Te phi lah ban buh da ka um ha i bul ba rit lane ba heh ruh katkum ka jingbun jong syiar jong phi. Phin buh tang shi shyiet kumto ha katu ka um. Kitu syiar kin shu leit dih beit ïa katu ka um ba phi la buh. Phi te da lei lei ym ïap iwei ruh i syiar. Bad ngan ïathuh ïa phi lada ka khlam ka la lap. Haba ka la lap kumto, kitu syiar jong phi ki la kyllon, kim lah shuh ban puh. Lane kim lah shuh ban dih um. Kim lah shuh ban leh ei ei, ngan ïathuh ïa phi. Phi nga shait i bun sien i briew kumto, haba ki la ïohi ki syiar, ki la long tlot kumto, kim lah shuh ban ïaid, kim lah shuh ban ïeng, kim lah shuh ban puh khaw. Lane ban dih um kumto. Ki la shu shim beit ïa tu syiar, la shu leit bret noh lypa. Lane ki la leit tep noh hapoh khyndew kumto. Hynrei ngan ïathuh ïa phi wat nym pynleh noh ei kumta. Lada katu syiar jong phi kam lah shuh ban khie, ngan ïathuh ïa phi, phi shim ïa une tang shi shyiet kumto. Kat ïa katu shyntur jong ka syiar sa thep kumto hapoh shyntur namar kam lah shuh ban puh. Phi shu shim da une dawai, kat ïa katu shyntur syiar sa pynrung to hapoh. Ai da i um khyndiat ba kan rung hapoh ka met. Tang shiphang ngan ïathuh ïa phi ka la khlaiñ noh tu syiar. Phi ka khlaiñ bha une dawai. Wat nym pynleh noh ei, ïoh don itu kiba la ïap syiar. Ki bym lah shuh, namar nga shait i, shisien leit bret kumto, ar liang ar tylli ki kti ki rah ïa u syiar ban leit bret shisha jngai. Shiliang ka kti ki bat lai saw tylli ki syiar ruh shisien leit bret kumto. La long kumba leit bret kai spah. Phi namar balei nga hikai ïa kane. Kane ka dei ka kam ban ïeng ha la ki jong ki kjat kumba ka sorkar ruh ka shait pynshlur ba ngin ïeng ha la ki jong ki kjat ban ri jingri lane ban rep bad kumta ter ter. Te balei ki briew ki kham kynran dien ban ri syiar? Ngan ïathuh ïa phi dei tang na ka jingïap khlam. Nga la kylli man kawei pa kawei shnong lane man kawei kawei ka ïing nga kylli balei phim ju ri syiar. Lane ba ki wan hangne bad nga nga kylli phi ïa ri syiar ki ong myntoi ban ri syiar namar ka la khlam ban ïa ba ïoh briew. Ka khlam san sien hynriew sien shi snem ka rap te ym shu phuid da ban ri la long kumba shu bret kai pisa. Te nga pynshlur ïa phi da i lyngba ine i jinghikai jong nga. Kam long kaba shitom tang da ine i kynja. Ine i kynja. Nangta ine i sla jarain lei phin ïoh ei nangno nangno ruh sla jarain u dap. Wat ïa sor Shillong ruh dap tang sla jarain. Phi nangta nwe dua ïur. Peit nwe dua soh ja ïur. Kitu ïew ba nga la kdew mynne ha khmat. Ki ïew Jowai, ki ïew Smit, ki ïew Sohra, ha Shillong, bun bah nwe dua ïur ki die. Phin thad pyntyrkhong tu, phin kyraiñ lang ïa kine lai jait. Wat katu ka syiar kaba ym lah khie shuh kumba nga la ong mynne, phi ka dei tu shyntur, shu thep tang khyndiat tu, tang hadien shiphang ka la khlaiñ tu syiar. Hadien shi kynta nga ïathuh ïa phi, lada phin ai khaw tu ka la puh hi, phim donkam shuh ban kat ïa tu shyntur sa shisien pat. Phi ai tang shisien ai kumtu ruh ka la khlaiñ, bad haba ka la khlaiñ phim donkam ban kat arsien laisien ïa tu shyntur syiar namar ka la puh hi, ka la khlaiñ, ka la shait. Te wat nym pynleh noh ei, haba phi shong ha ki jaka ba long kylluid lane hano hano jaka ba phi lah ban ri jingri kumtu, wat pynleh noh ei. Namar ka syiar ngan ïathuh ïa phi, phi lah ban ri da ki spah tylli ruh suk ban sumar syiar Khasi. Mynmiet phi shu khang ïa jingkhang jong ka sem. Mynstep phi shu plie ki la mih hi. Phi shu ai khaw lane phi ai riew hadem tu ki la puh hi. Ki la ïaid mon hi baroh shi sngi shi sngi kumtu. Te lada ki ïoh jingshitom kumtu tang da ine. Lada ki ïoh kano kano jingshitom, u ïadei beit ai da ne. Nyo sla jarain, nyo sla kynja, bad nyo jua ïur. Tang ine lai tylli jait. Te nga pynshlur ïa phi, balei nga kwah ban hikai hangne. Ha jingshisha nga dei nongsumar briew hynrei nga sumar ruh ïa ki mrad. Te ngan ïathuh ïa phi ym tang namta i syiar ruh hynrei na bynta ki muid lane ki masi ruh kumtu. Ngan ïathuh ïa phi, kitu kiba mih ñiang ïong, ki shait ong ka ñiang ïong kumtu, lane ka ñiang stem kumtu. Bun kiba ri masi ruh kumtu, shisnem shisnem ki ïap noh lai saw san tylli kumtu ruh i masi. Ki shong dor da i phew hajar wei masi. Nangta ki muid lei ngan ïathuh ïa phi ki shong dor da ki lak kumtu. Ki shu ïap kai kumtu ha jingïap khlam, lane ha ka jingïap ñiang ïong, lane jingïap ñiang stem kumtu. Hynrei ngan ïathuh ïa phi namta ki muid. Namta ki muid phi lah ban ai da ne sla kynja. Nangta phi lah ban kyraiñ lang ne jua ïur. Nangta ne sla jarain. Nangta phin ai ruh da kine ngan ïathuh ïa phi. Te kine ki dei kynshang ba la dep. Ki kynshang ba la dep kyraiñ. Ba la dep kyraiñ pynpudar i ki la long kumtu. Namta ki muid. Hynrei namta lai jait saw jait namta ki muid. Bad namta ki masi. Peit kine ruh. Namta ki muid bad ki masi. Lane kino kino ki jait mrad saw kjat ngan ïathuh ïa phi. Hynrei tang namta i syiar kam donkam ban ai bun jait tang da ine i kynja. Rep ruh da ine i kynja ngan pynshlur ïa phi ba phin rep hynrei ym dei ba phin rep ban supply ban dih pynbuaid ki briew. Wat nym leh kumta namar ïoh U Blei un sa bishar ha kawei pat ka sngi. Hynrei rep tang ban sumar ïa ki jingri jingdup jong phi. Ne kynja. Sla jarain phim donkam ban rep, lada phi leit sha wah phin kit da i trok ruh phim lah. Nangta une jua ïur ruh ngan ïathuh ïa phi, lada phi kwah ban rep ruh u long hi. Phi lah ban leit thung ha ïing une shu ïing, thung ha kper ym dei hapoh ïing. Une shu ïing ba ïong kumtu. Phi lah ban leit ban rep ruh une. Ki dieng ynda ki la heh, ki don katto katto ruh jingheh, ki heh i dieng. Bad ynda la heh, u la soh kumtu. Te ym tang na dieng ruh ngan ïathuh ïa phi, sula ruh u long dawai kumjuh. Phi lah ban leh da tu sula ruh. Hynrei hooid kham khlaiñ te kham khlaiñ u soh, hynrei namta itu i sula ruh kim long kiba leh noh ei. Namta une jua ïur. Nangta kine kynja ruh. Kim long kiba lehnohei, wat ine i dieng, wat ine iba la long dieng kumne ruh ngan ïathuh phi, phi lah ban ot lyngkhot lyngkhai kumto, phi sa thad pyntyrkhong, ynda la thad pyntyrkhong kraiñ pynpudar. La kraiñ i, ngan pyni ïa phi, nga la kraiñ, nga la kraiñ lang hangne bad sla bad dieng bad ei, ka long sanyum kumto. Balei ne ba long sanyum, ki dei tu i ksai na u dieng. Kam long kaba lehnohei, phi namta ne ba long skum kumne. Phi lah ban khleh ntu ka long dawai kumjuh hi. Lane lada phi byntian ruh u syiar u lah ban nguid tylli ïa ne. Shim ïa kane lad ïa kaba wat nong pynlehnohei namar ka jingthmu jong nga hangne ban hikai nga khlem thmu ba haba nga pynmih ïa kine advertise lane nga pyni ïa kine jinghikai jong nga phin wan shane bad nga ba phin shim. Nga khlem ong kumta. Hynrei nga hikai ba kumno ba phin leh hi ha ïing ha sem. Lane phi lah ban shna hi ruh. Namar nga ngeit ïa kunja baroh khoit phi ïa tip hi kunja. Nangta une u jua raiñ ruh nga ngeit ba phi ïa tip u jua raiñ. Phi, nangta une u jua ïur ruh nga ngeit sa tang ba bieit hi bym tip u jua ïur. Hynrei nga ngeit ba phi ïa tip lut u jua ïur. Kiba kraiñ, kiba tylliat shi tylli ryngkat bad tung tap ruh ki bun bha. Ïa une u jua ïur ngan ïathuh ïa phi. Ki ong kham bang, ki ong kham bang tung tap lada la tylliat lang bad jua ïur. Hynrei ïa lade ngam da kham bam, ngam da kham bam ktung nga lah ban ong. Baroh i jait, ki jait da um kumto nga kham sang ïa lade. Naduh ba nga dang rit ngam da kham bam nga kam dei kaei kaei hynrei nga shu kynjing nga i ba ki long btuid blaiñ blaiñ kumto ngam da kham bam. Baroh i jait doh iba mih na ka um. Nalor nangta ngan ïathuh phi, khamtam ki syiar kumto, phi mynta balei ka la long man ki jaka, ka la dap ka khlam mynta man ki shnong. Ka khlam kaba rung man ki shnong mynta ka mih lyngba kine ki syiar pham. Phi namar lyngba kine ki syiar pham mynta ki ïa thied doh ki lo kumto, ki rah ha ïing. Haba ki sait, haba ki pjir kito ka um ba ki sait kumto ruh ka tuid sha ki nala, lane ka tuid, lane ki theh ha ki kper, lane bad kumta ter ter. Lyngba da kato ïoh ïa ka khlam kaba wanrah jingpang ïa ki syiar ba phi ri hi ha ïing. Te lada phi la leh kumta kumba nga la hikai hangne, kine ki jinghikai jong nga, lada phi la ai ïa kane ka dawai, phin buh lang ïa ka syiar kaba la ïap khlam ryngkat bad ka syiar jong phi ruh kim lei lei shuh, ngan ïathuh ïa phi. Te kane ka jinghikai jong nga hangne phi lah ban leh hi. Shim nuksa kaei kaba nga ngi hikai, wat nong pynlehnohei phi namar ha ka por tlang ngan ïathuh ïa phi ki syiar ki long kiba rem dor, khamtam ha ki jingleit bam picnic, bam New Year bad kumta ter ter, ki kham ïa beh ïa ka syiar Khasi namar ka kham bang doh phi. Te ki hap wat ban thied ïa ka dor 14 haduh 15, haduh 1700 ruh iwei syiar. Lada phi ri hi ngan ïathuh ïa phi, kano ka long ba suk ba phin shu kem hi na sem, lane ba phi shu shim na ïing la jong kumto ban leit bam sha sha, lane lada don ruh kiba wan thied kumto namar hooid ngim lah ban ong ba baroh kine ri syiar lut phi namar ki don kiba don ki jaka sor, lane ha kano kano jaka kaba long khapngiah briew kumto nga lah ban ong, ka kham long wit hi ban ri syiar, hynrei nga hikai namta kito kiba dang long tylluid ka jaka ban ri jingri. Te shim ïa kane ka lad ïa kaba nga hikai hangne. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka por lyngba ine i jinghikai iba rit jong nga, hynrei hooid, ha ki jingshisha i dei jinghikai ba rit, hynrei lada phi shim kam da long than kaba rit, ka long ka jingmyntoi kine ki jinghikai jong nga ba phin sumar ïa ki jingri jingdup jong phi. Namar ym tang ïa ki syiar hynrei nga la hikai lang ruh da kijuh ki jait dawai, ki treikam naduh ki muid naduh ki masi bad kumta ter ter. Te lyngba ine i jinghikai jong nga kane por, khublei, ngin sa ïashem ha kawei pat ka por. Khublei.